Hang ketang wis di bakram ti ngasong asa mo jongka ni ko ni shap yang smumu i blek kan ran na mar baulari la sumare nga lo ay nga kamet kapat ka bakwet ka bakya bat ka baar na smumu iya isa PS ndo bay la ay ni ke debate competition nang baka ne debate competition ni lala man pen iya ka sap ka pong ka bangi hi don baru ha ka ko por pilong ru i Syong kenor ban bisa ria ka job param jongi bat ka baar ni kublay ye kito kinong pet ye kane ka video bat kinong ye simbenta ha kane ka program bat ka balay nga kublay ye imei pa bala pun la khai nga bal pen he pan sam ya nga baru nga don san ngot ki kon ar ngot ki kon kan thai balay ngot ki kon chinrang bat ni don ro khat we ngot si para te nyo ngot ki kan thai ba saw ngot ki chinrang te ka phang ka ba isari ai ka long ba hato khampa ka ba kha sibun ki kon la ni hato khampa ka ba kha khandian te ka phang ka ba ngangan krisyan dala de ka long ba khampa ka ba kha sibun ki kon ban ni ka ba kha khandian ki ai ki pon ki bangan pen i hang ne menta ki ai ki bem toy la dangi kha sibun ki kon bat ki ai pat ki jing do jing toy bangi kha kon khandian la dangi kha hok ki kon sibun nin yo ka jing kar khu na ublei kata ka di ka kong bat baar ni don ka jing sngan balai ni don ka jing kermen bat basa ban penroi penpari ka kor ka jat kasi jongi basan ban penroi ka ri ka jat ban riau brok away bat ban riau ka long ban rat ding kong ka jing do ban yau bangin sai sibun ki so habang ni don ka long ying ki babun riau hieng bat ni la ban sang kam sang jam hi dala de tang si yeng ladang ni long ki long ying ki babun riau bat ni la an penroi ya ka kor ka jat ni la an penroi ki jat ban riau ni la ban penroi ka yo ka kot ni la ban ya rap mar keliang haba cham la not mano namar balai ni don ka jing ya teli bat ladang ni don kon kendiat ning kong ni du ka jing ka khu no balai ba ar ni du ka jing sngan balai ni du ya ka jing ka khu bat ni du ka jing kermen ni du ka jing sngan ni du ka jing mentoy ni long ki ba khap nap ni long kita ki bakwan mentoy bat ni long ki baklim ni long kita ki nong tu ki ai ki ne ki banga pen i hang ne ki long ba ladang ki kha sibun ki kon kat ka bau bleu ai snei ni la yo lupa ya ka jing kar khu haba ni yo ka jing kar khu ka ai ni dak slai nan ong ye pi ki tu ki bayang prasha ha ka liang junga ba ki ong khamba ka ba kha kon khandiat ban pen roi ya ka yo ka kot ban pen yo ya ka jing sok ki kon ki ti ban penak pan start hato ki babun kon kim la se ngang persya jore ngane namar balai nala dap yo i dala ki chong ki kman ki ne ki long ying ka babun ki kon na yo i ki ruspa ha man siam ki ruspa ro ha ka prathai uwe un raspa te chai ka ta ka jing dok kan don ki la long em barat ding khong ki jing dok te bam don pate la don tang iwe arngot mano un raspa la da ki to le ki shat ka lai ki mi ki pa komut ba ki to ki la long kinong bam do ya ka yo kot ki mi ki pa namar balai ki khon ki ba iwe tang arngot ki long kita ki nong bam ya ka yo kot chok ki mi pa namar balai ki yo man na do ko basdang kat ba ang ki yo haba ki la yo lut kat ka ba ki ang te hadin dala he dala san maki kim smu thoi ke jing trai si tom ki kmi ki pa kim nang ban burom ki we kim nang ban isnei lem namar balai yala de kim yo mat ke jing ha ke jing im joki ki yo mat ta ke ki jing sok te anda hadin pade kon ra ke jing smu thai snu si ha ke im lang sa lang ha ke jat ban riu brok away bat kim la ru ban ya dai ga ri jat ban riu namar balai ki long ki rit pat bat ru ki mendari kala ban wan rong ban kamai jah kane ka jala mekhalaya jungi jat ban riu jungi namar balai baki long ki barit pat ladang ni long ki bahe pat ni khas bun ki kon ki mi ru ki riu kraw ban ya dai ga ri jat ban riu jungi ki mi ki doktor ki mi nong hikai ki mi ki nong trai kam la de ki mi ki nong ri jing do ki to ki nong sang dukan kum ne kum tai ki mi sibun namar balai ki don ka long yeng ka bahe la dai don pat khan dia la da mi we doktor la lot te mano shu ban nang mi ban trai nang ban ta we ka kam reng ong ye pi se sien ka ba ba kha sibun ki kon ban ka ba kha khan dia namar balai la da kha khan dia ka don sibun ki jing du no ba la da ni ka kon tang iwe an ngon pen du no ka long bang ni la tat ye ki kon hak po ni la dap chna lung jing tap lupa po la dangi pen hap kon la dangi bread kon ka tak la long ka jing tem ka pa kraw no blai ha bang ni la yo ka jing tem
ka ai shu bangin nang kermen ya kalau we je beriu kasi jungi te nak kata daw nga ong biang kampha ka bakha sibun ki kon kat ki bau bleu la ai isne yingi like no tang gito ki ba sham janjar la not haba ki don ka jimpang jing stom kim long bat kha sibun ki kon ya kita ki long ki bau bleu la mang lupa nang tajuki baru mentalele ke don ke chat group ba pair ba ka sarkar ka penmi kum ka producer group ka self help group ka ni ka la ai jing krishan ni ka yin ka sambat ki imlang sa lang jungi lada kito ki ba don ke jing nang start ki la ban sang school ki la ban sang gini kita ki ba ai jing mentoy baru lada ngi long ki barit pa ki ba don tang khandiat ha ka long yin ngim la ban sang tang iwei angot ya ga group teh bang ibuan pat ngi lala ban perlong ke group pat ngi lala ru ban kersan lada don gitu ki bom la ban kot se jing nang jing start ke ba kerdan ke bahe ru ki lala ban sen dukan ki lala ban sen kanono kam ban thiet jing ri ban pen he ban pen roi pen par ya ke jing rap jungi ki kasi chene no kandong bat namar balai hanong kandong jungi nang bun ki cekarep cekariang balai pat abang yo I mentala bun ki pen sa syra eka namar balai baki don kon tang iwe lene arngot mano ban train na kabanta ka to ka kamret hanrei la be tang ka pule sabar haba ka pule sabar mano ban pet ya ki kimi ki pa lada ki pang sitong namar balai lada don kon kandiat ngi penmi tang I kong du tang kata la kot tang kata la du te lada ngi don sibon pat ki kon ha ka yeng ni ong ka kong ka deng ka ret kana kong kong di kong du kong ta ter ba deng ba rit ba na ba lung ba het ba du ta ka yeng karoi ban ka tin kasiru ka pun karoi ba nak ta ka daw o kampha ka bakha sibun ki kon pan ni ka bakha kandiat namar balai ki la berkesan ya ka yeng kasam ya ime pa ki la ban jengok lang lada ki pang sitom ki mi ki pa ki ne ki babon ki la ban pensian bat ki la ro ban sei ya ka bor ban ya teli kasiru ka pun karoi Bat nak tak daw o kampha ka bakha sibun ki kon pani ka bakha kandiat namar balai ki la berkesan ya ka yeng kasam ya ime pa ki la ban jengok lang lada ki pang sitom ki mi ki pa ki ne ki babon ki la ban pensian bat ki la ro ban sei ya ka bor ban ya teli haba pang sitom ki la ban sumari ki da ka jing teli lada ja ba ka kon ka do kam tre ban pe ya ka kami re ki ne ki babon ki pe leng ba ka jing pe jong ki ne leng ba ka jing pen I jong ki ne ka hab ban sngo melung bat ka hab ban pai dien ka hab ban pe ban jngo ya ki kami ki pa bat lada kha pa de tang iwe angot bon ki long ki kon ki ti kim pe kim jngo ya ki kami ki pa namar balai ki yo mon na du ko basdang ki thaj ban tre sitom ki thaj ban pe ban jngo men toy ayu spa perthei ladang im pe ya spa men siem bokordor hakmat ublei hakmat ubrio lada ya ki brio ki bom yo kon yok ti kinom sngo mentoy lada ki don ki spa kat noro ya no ken ai nak benta jong no lo penmang ndala yap ketu ka kemi pa bom don kon don kti om don nong sim benta su om don nong hyar pateng su lada don pade ki kon sibon lada la yap kemi pa kito ki kon ki long ki nong proy ya ka kor kejai kito ki kon ki nong pe nong jengo e ka jaka ka puta jong to ka kemi baru hang ni hang tai ngimpat julap ba kini ki kon ki ba bon ki kon ka kemi pa ban ong ba kin duja Bikin ong kan hap lek krong empat ju I kum kine kimpat don ru ban ong ngim don yeng yang don sam bangi la kha palat sibon ki kon chu don kum kita ha bangi don sibon ki kon ka yeng ka sam ru ka long ka bahe ki thau ka bahe la da bio I kata pala da ki don kon kandiat pate ki tei makana ka to ka building bahe mano ban ri ban sumare ya ka to ka yeng ka sam re ki to ki ba ka don tak kandiat ki la lek pule sabar ki hap chu I ka yeng marwei balada ki don tang kimi ki pa I kenja man I man kum ban wan nong shono nong tu namar balik ka I kenja tela dar long ka long ying ka basengan ba bun brio pede ni long ka basengan ya keren kum ne kum tai kawan ra ka jing kemen ying asam baro ladang I don sibon ki kon kum ni ki kemi ki pa ha ka ban ning kong du ni ha ban tre sitom ni ha ban ki dang step ban pen yo ka bam ka di pen yo ka jing nang jing start ki kon ni ha tre sitom da ki ni ki ti ki chat ki ba blei hu ai ha bang I tre sitom ni yo ka jing mo jing prakhat ka baklan ban ni yo ya ka met ka phat ka bakot ka bakya ni la long thik ka bang le exercise man la ka sni
pakalong kadaway ba hakamet jungi bat ya kito kibriu kibala lesuk si bapalar namar kijing kendiat kon kimbun jam kikila sengi kakam kebiang kiong henrei ta e ka kwat ka khya kamet ka phan ki don por ban ya pet loni ki don por ban ya pet ki mobile ki ban le ka gi game ba pher bat hadien ba ki nami tang ha gitu ki mobile ha ka perthai menta ki sa tension ha ka jabian namar balai ki su nap mi tang ka pet kim perkhat chu ek la we ki jat ban riu kim perkhat chu lam ta ka yeng sam la de ya ki khon ki ti ve perkhat thang nam ta ki we kane ka jia kum ne utai ule kum tai nang ta ka rung kum sim snio ha ka misiam nak ta ka daw ong ba kham pha ka ba ka si bun ki kon kat ka ba ublei ai is ne yingi khnang ba ngi ru la ba krishan ya ka yeng ka sam ya ka ri ba ka jat ban riu ba ro ka we but bangin light ru na ka jing sha tham bor jong men der ba lei men ta ya ka ne ka riti sensha khadar khasi jungi la sha sensha don bor de ki we ki jat ban riu na mar ba lei ni long ki badak rit pa bangin nu jor bat ki we nak ta ka daw ni don kam ba bat khai ki kon si bon mar kin krishan bat kin yang kham halak nong rem halak kerteng kejat ki khasi khara jungi ban penne pansa ya riti du store jong ki khasi jungi la ka dei ha ka nyam kurukom la ka dei ha ka riam ka bed la ka dei tien ka thliet bangin yo ya ka hok kejat ban riu khasi jungi ni de ban pen em pansa ya ka ne kriti la jong nim dei ban buat teneng ya ka riti jong ki we nim dei ban sha ya ka jing le dan bor jong ki we da ka ba ni don ka jing mot jing khat ka bas kham bangin ket ngin ba ya la ki khon ki ti ni kersha ni em lang sa lang la da janjar la not ni de ban ya ram bar ka liang thnang u blei ru ka khu ya ka ne ka ri jat ban riu jongi bat ngaru nan ong sai sien ba ni dei ban kha si bun ki khon bangin yo ka ta ka jing ka khu na u blei ngin yo lot ki e baro tang ine ken tien bakhan dia jonga u blei ka khu ko do ipi baro kat ki ba u blei ula ai ki khon ki ti priang hok ya ki khu blei si jangu u blei don ka bat pi ngin se kendo biang ha ka we ki video khu blei pi baro nang kom nang shap e ngai ngu yo blei try kan rat upala ri lu sumare nga hadu kan khitman ngai khu blei ba ps lendo ibala shim ya connection jam ban penlong ya kene ka program jong ka jingi tai nia ngai ku blei phi ki nong bishar badon buram badi phi baro ki parlok ki bei shim talang ka kerten jonga ka dei idolist rani ba nga shong asa apo mau nyang la nyomer apo shilong ka phang ka bala bu yangi bania tai ka long hato la ka bakha shibun ngot ki khon ne la ka bakha khandet ngot ki khon ngaya la de na lor banga yubun shibun ngot para nga karshan tang e yak ne phang ban ong ba la ka bakha shibun ngot ki khon ban ya ka bakha khandian ong tang na mar banga don shibun ngot para nga karshan ne phang re ga don ru ki man ba le banga karshan ne phang ka wei ka mat ka banga karshan ne phang ga long ki bri ki badan ngot shibun ngot ki khon ka yeng ka sam ka isaan ka yeng ka sam ka isnan ka yeng ka sam ka ishong shin ka yeng ka sam ka irhem habadan shibun ngot ki khon kat ba ka yeng ka sam ka badan tang khandiat ngot ki khon ladang ipai ya kan wat na baru ngala ikan ja lupa ni ikum ka yeng ka sam ko bam dan breu ka yeng ka sam ka ikan ja ka yeng ka sam ka itamang ka yeng ka sam ka ipaja sam kum pa paja tha portalan ka wei pat ka yeng ka sam ka badan shibun ngot ki khon ka de ka yeng ka sam ka bidap da jin kamen ba ka jin karmen ka bidap da ka jin kamen ba ka jin karmen baleng ong kum ta namar ba ho shi porto ki la ban snow jinjar ha ka por ki khon ki dang ren dap i wei sa i wei pat andre kat ba ka por ka ya kat ba ki khon ki la sedang ban he ban san ki kemi ki pa ba ki pet la ki jong ki khon ki dap tang da ka jin kamen ba ka jin karmen ki dap tang da ka jin kamen ba ka jin karmen andre nga ong ba ki yeng ki sam ki badan tang khandiat got ki khon nang kong le se ki suk na marap ki suk ban pet ban chengo ki suk ban ri ban suma ki suk ban besa andre kat ba ki dang ya ki sngi ki por ki idap tang da ka jin du je karmen balai ki idap tang da ka jin du je karmen na marap ki pet ye ki khon tang i wei tang arngot kumno ke ndan je karmen naki kumno ke ndan je karmen naki ten ki perkhat ani la shale chisngi tang ki ne hato ki la mo ban pet yanga hato ki ne ki pet mo yanga le se la shale chisngi andang ala karmen
te kumta ki kemi ki pa ki sedang bandu jengkermen kat ba ki dan yat ki sengi pot barat dal poi le ta kerta bakla sedang no kerta kawai pat balai banga kersan ne kene kamat ne kersan ne kene kapang kalong ki breu le ne ka yeng ka sem ka badan shibun ngot ki khon la ban ong haba kendu ka no ka jin e ka no ka jin e kim julang marwai kum kanuksa lada kidon ki papang hayeng asem lada ki tia ki hospital kidang don ki men ki para ki ban ap kidon ki way ban ap hospital way ban shat ban tiu hayeng way ban sajan way ban le chane chatai ka jing don kam handai lada kidon tak kendian got si para don tang i way ban arngon lada ja ba tia hospital lada ja ba pang janong ngen pai way ap hospital way udan hayeng lane dan breu shu tang ban ya kliang ru te kumta ngila ban ong ba kala hi ka badan shibun mut ki khon ban ya ka badan kendian mut ki khon ka way pat kaman ki badan shibun mut ki khon na i ki breu ki badan shibun mut ki khon ki dan ya ka jin kemen bat ki he men sem ki breu badan shibun mut ki khon ki kham he men sem ban ya ki breu badan kendian mut ki khon balai nga ong kumta ki kham he men sem namar ki breu ki badan shibun mut ki khon haba ki pet ela ki jong ki khon ki he men sem bat kim teng namar ba kini ken sapet lada maki ki pang ki le chim dawai handai lada ki breu ki badan tak kendian mut ki khon dai de ka bang asu tharai ngala yo sneu hi dala ki jong ki skor ka don ka breu ka ong nga ani dak suk ma phi ba ye bun mut nga ka badan tang ka way ka khon haba ka khon ka pang ka man sem janga kam dan shu hang ne ka dan hakti ngati yo ka yap na mala da ka ne ka yap no mano ban pet yanga ada ka ne ka yap no mano ban pet ya ka yin ka sem iting yo ka khon ka yap na mar dan tang mar way handai ni ki badan shibur mot ki khon kim ken mau ya kata ka jing yap jong ki khon lada ki pang ki sitom kim ken mau ya kata ka jing yap ki khon dat pang sitom ki le chem dawai ki don ka jing kermen ki ri ki sumari ki bakin koi kin kia kim ju kan mau ya kata badong lada ki khon ki yap mano bat pet yanga handai ki bre badan tang kendian mut ki khon nang kong du ki kan mau lada ki pang ki khon ani ki ting yo ki yap ka way pat kamat ki khon ki bawan na ka yeng ka sem ka baye bon ngot si para ki dei ki bre ki bala ban pen ya dei yal de hapo ki im lang salang ki dei ki bre bala ban pen ya dei yal de hapo ki im lang salang namar hapo yeng po sem ki lamat lupa ya ka jing dam jok himen ki para hala ki jong ki jing long don un men lupa ra bom basa tuluk kren bre don ki ba paria don ki bre ki bar khe don ki ba shu ngap te kum ta hala ki jong ki jing long ni mat ha yeng ka sem kum ta ngi la ban pen ya dei yal de hapo ki im lang salang kat ba ki bre ki badan kendian ngot si para ki ba ban pen ya dei yal de bar ki im lang salang namar lada ki dei ki ala dei ki pasatlup ki sneu ba ki weru ken satlup lada ki dei ki bre ki bar ki sneu ba ki weru ken churki te kum ta ka sem jin bhai ki ban pen ya dei ala de hapo ki im lang salang ka bhai ala de ban pen ya dei hapo ki im lang salang te kum ta nga kersan teng ikne ka phang ban ong ba ka la ka ba kha shi bun ngot ki khon ban ya ka ba kha kendian ngot ki khon kala ba kha shi bun ngot ki khon ban ya ka ba kha kendian ngot ki khon ka way pat la ban ong ki breu ki ba kham kiu ha ka yo ka kon hi ki dei ki breu ki badan shibun ngot ki khon kane am dei tan bang shukran ngala ru ban ai da nuksa ban ngala ru ban ko ban ong to wan hasnong jongi ban wan pen da lagi jong ki khmat ke salap ye ki jing sisa ha po snong po thao jongi ki breu ki ba kiu ha ka yo ka kon ki ba kiu ka liang yo ka kon ki dei ki breu ki ba kha shibun ngot ki khon bat ki bre ki ba kiu ha ka jing nan ka jing sta apo snong jongi de ki bre ki ba wan na ka yeng ka sem ka ba bun ngot si para lada phim ngai ta wan ba phen sa sakhi ya ta ba nga ngam sim la jeler ane dei tang bang shu tai ne re ka dei ka jing sisa yo le se bun ki snong hang ne po ri khasi ki jongi ki ba lang kum ki snong jongi ki ba kiu ka yo ka kot ki ba kiu ka jing nan jing sta de ki bre ki ba wan na ka yeng ka sem ka ba bun ngot si para ka ba bun ngot si para bat ru ka way pat ka yeng ka sem ka ba bun ngot ki khon la ne ka ba bun ngot si para ka dei ka yeng ka sem ka ba ya tli ka ba la ban ya ket ban ya ba lang ya ka ching apo ka yeng ka sem
kabahikit ya ba lang kajing ipok exam lada mangingi kenduk kajing shanongin pai ni pai selaki jong ki men para ngia selok bat ki ai jing mot ban gwang ni kita kajing handai lada ngidon tang kendian ngot para iwe bat arngot lada ngi shem kajing ni sakut tak itu kisau kon ro jong ki yeng kasa shanongin pai ngim sko don lat bat pai teng teng isku marway ngislo temang ngislo du jing karmen ngin pai shiki breu hato ki breu kan no ngila bachania kumbang ngila bachania ya ki men ki para ki bami lane ki badai na kaju kodok kesna ki badai na kaju kodok kesna ho ki breu ki ong ba lada ki dan bun mut ki kon ngimla ban sa ngimla ban penang pensta nga ong lada ki breu uwan sha kane ka perthai uwan ra jing kerku ya ki kesa uwan ra jing kerku ya ki kemi ki pa kumba ki khasi ki ngai ubreu uwan sha ka perthai ura ela ka jong ka ba ublei upan ra ela ka jong ka ba ba unum cha thangan bat ngar ong ngai bahaba ngi wan sha kane perthai ngira la ka jong ka ba ngira ka jing kerku hapo ka yeng kesa te kumta nga kersan teng banong ba nga kersan ba ka kamla ka babun ki kun bannya ka bakne ki kun ha ki liang baro ha ka jing kemen ha ka jing so ha ki bre ke badan shibun ngot ki kun ki ya pu samthi ki ya kemen ki ya thu khanai ka ne ki thu khana birya ki thu khanai ka tai ki ya kemen lang ki ki lang po ki yang sem ki bre ke badan tang marwai ki badan tang angot bat no kini thu khana kum no kini kum no kini kemen ha yang sem kim so nang bar ki shu shong hala ki jong ki kamera ki shu shong hala ki jong ki kamera ki shubun kam perthai mentale bat ki mobile kim dan ke jing dai war po yen po sem kim dan ke jing dai war po yen po sem bat ki khut ki bawan na ke yang sem ki badan khendian ngot chipara ki dai ki khun ki ba yo mon bar bo ki kemi ki pa pun sin ki hap aimon ya ki namar ba ki dan tang marwai ki dan tang arngot ki teng lada kem aimon ya ki yo le se ki pet yo le se ki thut yo le se ki poi hanrei ki badan shibun ngot chipara kim long hak ta kom ki kemi ki nang kum no ban penyai ila ki jong ki khun ba kim don ke jingkit khli apo ka yeng kasam khnang ba la shai le chisni kim don ke jingkit khli ila ka jong ki yeng kasam ka khamsup ki bri ke badan shibun ngot chipara ki bala ma ta po ki yeng kasam anda ki tai ila ka jong ki yeng kasam ki sup ba ban don ke jingkit khli ila ka jong ki yeng kasam nama ki lama ha po ki yeng kasam te tang ki ding tin ngai ko ble ye pi baro ki parado ki parasnam kat ki bala banyo I ya kani bat kam tam I SRPS lingdo ibla penong ya kani ka program ka debate bakalong ru ka buk share nam ta jungi we pi we baro ki kun jo ka rilum kasi baro bat kam tam ya kani ka motion ka bai labu bakalong ka motion ka badan kam bat ka badai por shibon ha kani ka jok ka jongi ka menta ba ka motion ka boang ka bala ka bakakun shibon ne ka bakakun kendiat Mr. Speaker sa kakerteng ka jonga ka dai lamprang taba na ka sinong paryong ka bahab apo ka East and West ka Hill District Mr. Speaker sa ngayeng hang ni ban kersyan ya ka motion ka boang ka bala kala ka bakakun kendiat bat na ka nongrim ka baskam bat nala ka jingyoi dala ki jong di kmat ayang hang ni ban kersyan jor ya kani ka motion ka boang bala ka bakakun kendiat Mr. Speaker sa habangi pa ya kani ka motion habangi pa ya kani ka motion imdai ban pai din ya ki nadu ki lo ya ka nadu ka ba ndai time nadu ki menno jong ki mi teman ki jongi ki kpa teman ki jongi namar haka juk ka jongki ki yatho ba ka jingnang jing start kampat long ka ba koridor nek badan kam hado kata bat ka kam ka jam ka long ka ba pahu bat ki ju yatho aka juk ka jongki menshwa ba kinong ai kam ki ju wan wat hi na ki yeng ki sam ba ki shnong ki thau ki jongki mar bah ki tu ki por ba ka jingdan jongki breu ka long ka badang duna bat ka kam ka jam ka danga ban ai kadanga ban ai ba kadang pahu bat ki breu ki long ki ba kot ba kya bat ki ba klan bat ki ba smart busting then the Mr. Speaker sa habangi pai pat hakani ka juk ka jongi ka ba mentang ka bingi ong ya kata ka juk jong ka competition hakaba ka jingnang ka jing stand
kalong ka bakodor bat ka badon kam hadu kata-kata bat ndrai pause ka ka bangiyo hakani ka jok ka jumi ka mamta ka ba ka ba bun pat nyimyo ya kata ka jingnang jingstan bagi ka bangi dan kam ka daw ka long ka jingroi stat ka jong ubriu hado ba omla ban ya kata ka jingnang jingstan kam tam ki tu ki long yeng ki badan ki kon da ki pra ki khnai ki shpong tam ru ka daw ka long ba ka jingram jong ki bicycle ka jingram jong ki mar ki mata jong ki kot ki sla ki blong hado de ki pau hajar bat ki lakru dai na kani ka daw ngayeng hang ni ban kersan jor ya kani ka motion ka baang bala ka bakakun kendiat Mr. Speaker sa kawai kamat ya ka bangi juyo akan ni ka por akan ni ka juk ka jongi ka long bat ki lak bat ki pau lang ngut ki kon samla ki ot ki nam na ka jing kerdu kam kerdu jam namar ka jing rai stat ka jong ubreu hado ba omla shu ban pendap ban ai kam yo way po way but habangi pai but haka jing em ka jongi menta bon ki prio ki yo ya ki jing pang ki jing stam ki ba khla ki ba ngim pa ju yo sngo ngim pa ju yo menta but ka ba pen par nyang khriaru habangi pe ya ki jing pang ki ba menta ka daw ka long na ka jing bon parat ka jong ubrio hado ba kamaryang kamdan shu ya kata ka jingkot kamdan shu ya kata kal air ka bakot dai na kani ka penlong bi ba ka kata ya ka kot ka kya ka jong ubriu umta na kani ka nongrem ayeng ban kersan jor ya kani ka motion ka baang bala ka bakakun kendiat basa ka wai kamat habingi pai kani ban ngaju yosno dalaki jong giskor badan ki baang ba kat badang kurku ublai ngin kakun shibun wadan ru ki ba ang ba kita ki ba kakun kendiat kide ki briu ki ba khamnap nganga persya jor yakini ki jing ang habang yo dalaki jong ki kman babun ki longying ki badan shibun ki kun kala isang sot ban pet nama ki kmi ki pa kalong ka basyam jing yaki ban pendap penbiang kamtam hakabam ka di ka kup kasam bat ka jingnang jing start kim na ashu ban ai namar habangi hakan ga perthai ka kabaram dai namar kata ayeng ban kersan jor yakni ka motion ka baang bala ka bakakun kendiat the Mr. Speaker sa habingi pai yakate ka kentin ka baang badai ka jingkerku ka jong ublai baki ka shibun baki kakun shibun hendai nga persya jor yakni habang yo babalai ke ja kini ke jing brat khon blai ki ja kini ke jing penyap khon blai ki ja kini baki kme ki yalaki khon ki kpa ki yalaki jong ki khon hatu kani ka dai ka jing kerku ka jong ublai nga tengah persya jor ya kani nomor ublai ai hangi katkum ka jingla ka jongi hendai ka dai ka jing lalat bar ka jing kwa prai ka jong ubriu ki ka ba penlong ba kinja kini ki kam sneu ki ba bon jat ki ba bon rukam Gumta Mr. Speaker sa ngayeng hang ni ban kersan jor ya kani motion ka baang bala ka bakakun kendian banalor kani Mr. Speaker sa habang ipet ya ka may maryang ka jungi ka ba amdan shu ya kata ka jingko jingsuba ka ba amdan shu ya kata kumbang yo ya kata ka nam baka rikasi ka jungi kalong kari ka ba seiso bat kari ka badam na ki jingkerku ya ki ding ki se ki so ki chor ki chap baro hendai ha bagi petpat hakan ga jok ka jungi menta la hasor na nong kendong bangi myo issue ya ki ding ki sit myo issue ya ki lom ki bajarngam kadaw ka long bagi ka jing roi stat ka jong ubriu baka jing diman hado bagi briu ki pom ya ki ding ki sit ki pom knang bagi nyo ban pendap ya ka jing diman ka jongki ban menta bangi pet ya ki lom ki sit ya ki lom inyo satang kitunum yeng brio hado bangim yo isyo ya kata kajing jarngam jongka may maryang kajongi bat sak away kajing roi stat kajong ubrio kawanra ya kajing pensniu ya ka may maryang kajing kwa lalat kajong ubrio hado bu sailot ya ki marpo kendau la kalong ka kendau ka siam hakamau haki doyang hababon niyo baki brio da kajing kwa lalat kila say
kilasay bahado ka may mariang ka song senjor hado day na kanika daw babun balay ni ma chibon ki jingpang ki bakensha ki jingpang ki bangim paju yosno menuru day na kanika daw bangi pensniu ya ka may mariang baka may mariang ka penmi ka kadap satang kali erbi dan nalor kata denang ni kadang yang hang ni ban kersan jor ya kani kemotion ka boang bala ka bakakun kendiat ban alor kani ni syamru ba yo i ya ka imlang ka salang ka jungi kamdan shu ya ka jing shong sok shong san kamdan shu ya kata ka jing shingan nadu ki khlung ki khna ki samla hadu ki rang baru namar ka jing kenrei ka jing jelai ki kam sniu ki kam tu kam thim bat ki babun ki bro ki ngap haki kam ki kam tu kam thim bat ki ngap haki drugs ki ngap haki babun chat ki jing sniu hadu ba ka imlang salang ka jungi ka shong suir dai na ka daw ka long ba ka jing roi stat ka jong ubriu shim layo ya kita ki jing don kam ki bau don kam la ka long ka jing nang ka jing start la ka long ha ka kam ka jam la ka long ha shibun ki bau don kam dai na ka ni ka daw bau ubriu ushu em lengkar ushu ya lengkar ka bau ka kloy u bau ngam ha ki shibun ki jing sniu ki ba shir khai jong ka ni ka perthai dai na kani ka daw ma yang hang ni ban kersan jor kani ka motion ka boang bala ka ba ka kun kendian batsa ka we kamat ka bang yu i ka bang yu snow bun sen ka long ba don bun ki priu ki ang ba ka jing ka kun kendiat ka pendu jat ya ka jat ben riu nga yang hang ni ban persya jor ya kani ka jing ang namar ka ka daw ka long ba kamuntoy ladangi don shibun ngut ki priu ru hendai habang imdan ya kata ka jing stan habang imdan ya kata ka jing shampang hendai ngidap tang ka jing kwa ra ngidap tang ka jing kwan mentoy haladi shimat umlung uang bakam de umlung uang ba kamshong ha ka jing bun pan hendai ladang idan ya kata ka mensim ka bashinrang langi idan kata ka jing shampang langi idan kata ka jing stan ka jing idri bat ka mensim ka bashinrang langi dan watang kendiat ru hendai ngila banyale persya ya kita ki nongshun ya kita ki boy ki bajuan banyale yangi hendai lada ka mensi lada ngi dan tang kendiat ru hendai lada ngi dan ya kita ka mensim ka bacenrang omdan uwai ru banut wat ban penki ya uwai ba kendiat naka jat benriu ka jongi ru dai naka ta ka daw yang ban kersan jor ya kini ka motion ka baang bala ka bakakun kendiat Mr. Speaker sa habangi pedru wat ka government ru ka encourage ka penslor ya kinong shong snang ban seng ya kata ka long ying long sam ka baret badan iching ong ba a small family is a happy family kadai shisha balada ka long ying long sam ka baret kala ban support lane kala ban penbiang ya ki jing don kam hayeng asam la ka long ha ka jing nang ka jing start la ka long ha ka kam ka jam la ka long ha ka kot ka kya kikmi ki pa ki la ban ai ya la ki khot badan ru ki ba ang ba lada ka kun kendiat lada ka kun kendiat kan shngan ka yeng nganga persya ya kan ni ka jing ang habang yo i ya shipun ki long yeng ki badan de khat ar khalaing ta ki shipau ki khatwe khat ar ngot ki kun hendai ki kmi ki pa ki du thia ki du dam ka daw ka long ba ki kun ki kim ko ngu ya ki jing sneng ki kmi ki pa ba ki kmi ki pa ru teng kim la shu ban sneng ban khaw kim dan shu kapor ban sneng ban khaw namar ki la be tang ban pendap yala ka jong ka yeng dai namar kata ayeng hang ne ban kersan jor ya kini ka motion ka baang bala ka ba ka kun kendiat tangkini kentin oi kalong kajing kerku ko bakrao ban yo shi bon ngot ki khon kalong che sngai nya kajing kasam kajing kerku ya ki kimi ki pa ya kajing kasam ya ka jai ka kenja ka snong ka thao ba de kari bro ko we henry ngidi ban kli la de shop yo khon bon ngot kajing kli ka bangi de ban kli kade hato ni biang na em kajing kamai kaji
biang em ka spa ka po knang bangin la ban ai ban pendak ban biang ya ka jing don kam jaki kun ki ti jangi knang bangin la ban ai ki ya ka ta jing na jang start mar ka jo ya brok ki kun ki ti ki papun knang bangin la ban ai ki ka ta jing smart to care ka ba piang kam tam haba ki pang ki stom knang bangin la ban kristian ki haba wan lan shop kalanat ha oi ki kun ki dei ki ching ai song pha jong play ha ka ju upor u blay la ai ru engi ya ka japing bangin berkat bangin yo ich ngai bat bangin so tho ya ki ching et bangin tep i giding pen kiang ki berana kamat bari ki mau jen thot ha ching ya lente ki jong hi namar kata ni di bat peran kam ya ka japing ban berkat ba kat kum ka ching yo ching kot ka changi kat kum ching kot bor ka changi ni dei man khai kita ki khon ha oi la da pi biang ka spa ka pho pi kha ki khon ka ba pi kwa kat ba pila kat ba pi kot ka bor onom don bala bat khang ai pi namar pila ban pendap pen biang ki onom don bala ban kren ngamot ban ong henry la da pi biang ka spa ka pho te kan long ka ching song si ka ba khrau keng ban kha shi bun ngot ki khon la da ngim la ban pendap pen biang ki la da ngim la ban ai ke jenon kam ke jangki lada ngim la ban penang pastal lo iki kejuk kebangi imenta ke de juk thamai kam de shu kejuk mau juk ting kebangim la ban im tanda ki si hajar araja tangka hak si penai keperthe kala nang kiu na dong sedong ki marpa mardi kala nang rem ki dawai de sin kala nang rem kecain kene kala nang rem kapule kaputhiro kala nang rem namar kata ni hapan im ket kum kejuk kami hab yang bangin ong ba ngin im kum kecuk kaparem kami hab dalele ro kalong kabasong si ro ban ong ba wat kilum kila amadan ki klau kila selen ki om kiwa kila kalarong haba kamariang kala long kumne hato baru nangingila na em ban im jakpo tang la jing kamai dari jing ai sobha jang kamariang ngam tharai nama kata kalong keberan kampha iki khon ki ti jangi bikin yo ya jing na jang start ke bapiang khnang bikin la ban jiang ala ki jong ki chat ngam ong bikin yo ki kam sarkar nai kala biang ka jing na jang start kala la ban jiang ala ki jong ki chat ya la ban sem ki kam la jong namar kata ni dei ban kha khon kat kum ko jeng kot ka bor jengi khnang bangila man penang pastat ki khon jengi hakar kom ko pete nganai nuk sai pi dani wi kwang ni bangai kan do mar khmat yong ngaron pra la ne khnai ngot ki khon ngam na kan ma ba he kata yong ba haba pang ba stom ngasam jenjara pan le sim dawai ki khon namar ngam dan pesa teng hab gro wat ban panram yong ban pesai ki kabam kadi ngila Henry ngimla shu ban pas ko leki namar nyelong ki bedok hato kata kam kata ya ka jing kesem hato kata kam kata ya ka jing sngew jong pi ki kimi ki ba hato kam kata se ya ka jai bru jangi but kalong ka ba i sang sot ban pek kam tam ni kalong ying long sem ki ba bun ki khun but yo sa long ka pa uba lusngi ha ka ba di bu ai tanglang but kalong ro ka ba isang so shu ban pe ya kalau yin long sem ka ba bun ki khun bat ka dan ha preng ka jing dok ha ka ba uman ka pa sham dan shu bat ki na ki daw ki pa pon bat ka kmi ka hab ban krisyan ya ki khun kalong ka ba isang sot ka bi shir khe ban pe namar kata namar ka jing ban jong ka jing dok kay lam siya kaching jot jong kaching kasem jot kaching em jot kalawe kakun kikti but kaching dok kaya tawer haki kun kikti but ki kun kikti ro kisa hakaching dom kim yo ya ta jang na stat ka ba kidi ban yo baling ban ya jang na stat namar kaching na stat kade ubut lom jang kaching em ha oi
don kibran pok mo we are kibom dadan ra jing na start re kiroi kipar kitiu ha ka jing yo jing kamai kaspa ka pau jongki bun sin ni i ba kiba kabun ki khon khamtam na kilong ying kibaduk kibadaduk shisha kalong ka ba isir kay wat man pet namar ki khon ki kti tang ke slipar ki juti kim yo ban phong ki sakti ki bejot but kaba isir kay shu ban pet kalong ba kim da yo ba kata kapam ka di ban bam kaba bit kaba piang ban te ka me ka phat don ki babam tang ban im don ki ba yo ban bam fa shi sin ngi tang ban te ka kapo don ru ki babam shi tang kapo tang ban ye im Henry ngalai i tang ro don ki bru ki baduk Henry ki kha khon ar lai ngot kata kam sham la kata eki namar ki duna ki khon Henry kila pada ban pendak ban biang kat kum kata kajing kamai ka jongki kajing yo jing kot jongki namar kata ngaku ban ong ba lada ni biang ka yo ka kot ni khashi bun mot ki khon kabha Henry lada kajing yo jing kot ka kamai ka ji jangi ka duna ngam tharai ka long baba ban khashi bun mot ki khon namar nimla ban pendak ban biang ki kham tam le lada ulok upet na kan kata shikate ya kalong ran yang kikon kikti bunsin ngala julap tengro ba kidon kilong yim kiba khashi bun kikon kilong yim kiba dok kiba kerdo kim ban se ban pha ila kikon kiba la prak ndai post nem chanang sheki ying bru ban shong bat kibro ban tre ying bru tang bakin la ban kamai bakin la unsa ya ka ying sam haba kumta hato ka bha ban khashi bungot ki khun haba kumta matrai ya ki bru ki bam kot bor ya ki bru ki baduna ka yok ka kot ka bha ba pen kha khandiet ngot ki khun haba ong khandiet ngot kamut tangiwe re ar lai ngot lese mo sangot jarang biang kenang ba pinla ban pendap pen ki kenang ba ki khon kin phu kin peng kalong bru man bru jang ki kenang kin yo jing kamen bat kenang ro bakin yo ya kata ka jinglong bru man bru ka ba isang kun bat ro ban light na ka jing ibeng hak em lang asalang kenang ban light na ka jing yu right na ki papon namar kata ngan pen god dak ba ong ba lada pide na kalong yeng ka badok ka bha ban kha khon khandian on Henry lada pide na ka yeng ka sem ka ba biang ka badam ka ba poho bai kam nei le kha ki khon chipon khana ban roi ban par ka chai ban ro ka changi Henry na mar ba ka tibet ka ai art le jing kale kata kalong la ba kha khon chipon na la ba kha khon khandian ngon dan na kalen janga ngan jit ya ka topik ba ong la ka ba kha khon khandian ngon te nan pun ksan ya ka ba kha khon khandian ngon kham tam le la da pihak halong yin ka badok kublish bun ye ba pe asang do iba la pli ka na ron san ngi bangen pen i ye kinya ki jutang ka jongi hak bai dei but kane pi baro ki parlo ki parajo ki par khair ki par ki parori hapo jugo bri hunyo tra kat kitu ki ba pe lingba jugo ni video ka kerteng jonga ka dei ba rs kharbani na snong mawe ba jugo west khasi hill district ngene ko eng apon pawe ki ja ku blei ba pi asling do ubre we ni ki samla ramba hapo jugo bri hunyo tra uba ju ai ye ki ni rin sang ni bukum kine bat bun sim ki ni rin sang ka jubu bat penti kanaru ye ki bun ba ki tu ki ba yang hapdeng jugo ja adatin laga dei hakinu ki bentaru dei lingba kani kurun sang kabla perlong ye ki bagan shum wat ida lenti ka badero nama kata kalau bedon kam hanu kata ye ki rinsan ki bakum kini ban wadra ha ki platform ki bakum kini khnang ba kitu ki bedon hapdeng ju ki atatin kila ban shim ye rangai ki badai nama kata sai simpan ngasu ba ai khula ye phi ye ki nong bishar ha ka channel ki ju phi na kam ta ki ki baro kuma phi khade ban bana ha ka channel ki ju phi
Bahkan ke topik ke bawang bah, la ke bakha sibun ki khun la ni, la ke bakha tang khendet ki khun. Khenang bakanum simi ke por, tungan ye yak be, syang ke benta. Hanga marwai hinga sloba, la ke bakha tang khendet ki khun, ban ye ke bakha sibun ki khun. Bat pensisa ye ke ni, ngadon katu ke ni ke jing pensisa halor, jong ke ni ke phang, ke bangang sloban ong ba, la ke bakha tang khendet ki khun, ban ye ke bakha sibun ki khun. Haswa bani alai shekini ki eki ibaro ngakwa banbu tangwe ki jingli hapreng jong ilang baro kat gitu bepet ya kani ki video bakani ki jingli galong ba hato kat nomut ki officer IAS IPS but IFS kasi gidon hakani ki jela migri ya gajuni baling giduna hadu kat ni kane kai gadaw ngin ni gadaw hangno kata ka weak point gijuni kum ke jat mri ngimla ban len ni ke jingsi sha bangi im hagar ke spak snam kata ke spak snam jo ke jingker du kam ke jingker du cha ngidon hapden kata ke crisis ke shok ai yegi samla ke juni habangi phai she kamon she ke diam she din ni shakma ngiyo I ya ke ne ke jing e ka bagi khon samla ke kendu namar ko bun ki samla ke juni habaki pendap yegi jimpule ki college ki university kenomla asatia ban lek she ki competitive exam jo ke UPSC ban pendap yegi ki exam jonga IAS, jonga IPS, jonga IFS, bat kum ta ta. Hoi ki don ye ke jabing ke basta. Tang ba kim don pat ye ke lat kum no pale. Badai hangi ki ke mau ye ke bo melung susu tham wong. Baro ubru basta mano bala manlan. La klam de plikala mano bala kan Quran. Haba ki kimi ki kpa ki jungi haba ki pa school lingi ki khon. Ka jing khme lenti ke jongi kalam ba ki khon kin yo kam. Hoi ki don ke tu ke ni ke yo kam. Tang khindiat e. Bad balai nga Kristan ban ong ba ka jing kha khon khindiat. Ka de ka ba kham ha buncha. Ban ye ke jing kha khun sibon habangi pei ye ke yok kot hapo ju ke jalan ke jungi habangi pei ye ke jing don briu hapo ju ke jalan ke jungi kat kum ka khana samari ju sam ar hajar karwai ngidon ar pho khandai lak tam ye ke ning songsnam pra pho pasan ne ke ning songsnam gidon hagi jaga no gunam tang ar pho pasan gidon hagi jaga so ban habangi phai ha ke literacy ngidon nyo pho so pasan hapo jong ke jala ka literacy ha ki thainu ke dong ke hindru phondai pasan but he jaka ke long sor ga il literacy ka poi khandai pho pasan nang ta habangi phai sha ki tu ba tre kam sarkar hapo ju jala hagi thain nong gandong pra pho pasan na ki thain nong gandong ki gi nong ra ar pho pasan ki tu ba sa haga nong ba pra pho pasan ki gi ba tre kam sarkar ki ba tre kam la jong bat kum ta ta but hagi jaka nong gandong pa pra pho pasan ki gi nong ra tang ar pho pasan ki gi ba tre kam sarkar ki ba tre kam la jong bat kum ta ta habangi pet ye rap ko yang hapo ju jala maglia hagi thain no gendong ngidon ko pra phulai person ye ki bari ginong ra 100 ki pra phulai person menta ki da poisha ka saw phon new person ka we ni ki daw ju jing hiar ju rap ko yang hapo ju jala kham tam hagi jaga no gendong kade hadin ba sarkar india ka putre kam ya ka RTE 8000 khandai hapo jong baro ko ko india haga bagi khna ki hapo khat saus nam baro ki bandon hagi school ki ngimlaman ne ke jingsi sha ba gi smi ki bamta wat ha ki ja kan gendong ki kmi ki kpa ki ju wat ki school ki ba bhatam ban tha ki khun ki ju ki wat ha ki ja kan gendong ru kam long shu kum ki tu ki kmi ki kpa ki jongi men shwa ba men step ki pha school bat men smi ki pha abasi ki pha ablang pha moi bat ki wei pat ki kam hanre ki kmi ki kpa ki jongi men ta nalor ba men smi ki pha school janmit ki ju pha tuition khnang ba ki khun ki ju ki kirwan shakhma tha ka por exam Subuh mentang kita ban pha ik school ke ban de ki school kam de ka ba pha palat ane ka ba duna palat reni pha ik school balong pedan by god ka ba uniform ka bam ka by the way nadong sedong haga sipnai we khon ujongi ula ban lut san hajar tengka sipnai bat haga sisnam kalong ru phoja ladang idon sipomur ki khon barok ka poi nrula nakaba sipomur ki khon kumtala rengi khenyu khana nadu bolet pule ka nursery hadu bon pendap ya ka master degree kan simpor khat khandai snami kumtala rengi khen ta ga dor san hajar sipna te lada midon si phongut ki khon riulak sisnam lada khat khandai snam kan poi sikror khat saulak tangna ka bata san hajar sipnai wo ko khlam khen udu khon namar le se class 10 class 12 BA, MA ka pair ka admission pila pair na do sida ladagi khain tang ka dor san hajar haga sipna ka poi ko 10 crore khat saulak nang ta sipomur ki
terda ki khon ki lit pule doktor ki lit pule engineer ki lit pule kino ki diploma ba phar kat no phu kro kan lot habaro ki khat khandai de gisna tam de gosu but hangne ngi ibabun sin ki kimi ki pa largi khon ki jongi ki rig manang basta ngim ban se ban shim wa da ram ban pa school yu khon lani ya khon ke ban jia de ki don ki long kimi de ba buram ki ba jindong ngi jingmo ji berkhat ki gampang tang na ga daw ba ki khon ki jongi ki da dap ki jimpule ye ki kerdan ki ba phal hanre oda ki wan phai ki jimpule ki haban shong hayim haba ki don kam ye ki ni ki jon kam haban pan ye ki kimi ki ba la de ki don si phomut ki khon ki ba kum ki ta ke jing ha ke jing sa la benda lut ya ka khandau ke siap la benda lut ya ke jing sam la benda lut tang ba ka kam mi ot ngani le ko na bonsem ki duler jo ki kimi ki pa ki poi la ni haban ai no la ni nyat no sa ki ta ke de ban ai ka ram namar la dap ka ram ki khon ki yo ka bat kum ta ta de hang ne sa sno thu cái jing don si bon ki khon ka wan ra ye ke jing la de ai ye ke jing nang ke jing start ke ki bat ka ka bangi don tak hidet ki khon ha bangi ye ke jing nang jing start ka jongi kum ki pa ye ki khon hoi ni miao hoi ni yo ye ka ba hoi ni yo ye ka kup ka sam hoi ni yo bon ke hanre ni don ha ka lawe ka bo par khat phia ki than nong no kat lo ngi ai bala chi si yo rang ba bru le se la ban dei sauce pa tengka ya ke kan thai bru le se ka la ban dei ars pa tengka ya ke khin chi si yo kat no rus pa khen ya ke si bana ngi yo khat san ha ja ki khon ki don si phomot chu bo luksa khat san ha ja ngan thit bam de ke ngan thit dawai de ke ngan pa school de ke ki khon ki don si phomot ki balik pule khat san ha ja ngan la ban pa school ki khon la ke le science la ke ne commerce batum ta ta ka kamram ga jongi kum ki kimi pa kalong ban ai ka hok yu khon ye ka jingnam ga jing start ka pule ga puthi si phomot ki khon gi ran baro si phomot ki pa school ki bat baro si phomot ki no poi se ka thong ba ki khon gi jongi kin chu pe jaw do ya ki khon binong yi ki khon bisan pe ki ti ki long yin ki badan tang arwat lai hut ki khon haba ki pha pole ki da khin bin pa bin biang pa biang hadu ba ki tu ki khon ki da pendap yi ki jimpule ki jongi kila bandai ki doctor kila bandai ki engineer kila bandai ki no kilo what ye ki competitive exam kum ka exam jo UPSC naga daw ba ki kimi ki pa kila bat pen biang yi ki khon ha ka rukom ga bade hanre hangi pat nginang ta man kha sibon ki khon bat hak ba khlu ki khon kin shong kha khna bat dei hang ne kin sanang kha khambun shu ki khon ki jongki kumta ka jing kha sibun ki khon kam dei na ka no daw ka dei bai tang namar ba kim yo shu ya ka jing pule ka byang ka jongki nama ki khon ki isnai ya ki kimi ki kpa ho pli ki jongki ki kimi ki kpa ki la ban yo tang shispa hanre ki khon pa ki don kam ha ke jing pule 6000 kumno da ki la ban pen byang ye ki kumta ka pen long ye ki khon ba kin ino sitang pore ki jing pule bat ban wat no ru da ukurim lane da kurim haga jaga ban pendap ya ki jing pule namar onna haba kila pendap ya ki jing pule ki snot ho ya ka dor juga shongkha shuman ya ka dor ban te ya ka lawe juga jala ka ri ban kumta da bat da kini ki balanang ki basta la da ki lech shongkha ru ki lech ha ka por ka ba ki la i ba la ki kin thai ni ki shenra bat kin chuyo tang ar bat lai mut ki khon ki jogi bat le se bang nom don kam shu banda batai ka gani bat ka ka tai han re ki khon ki wala nang la start ki sno thu hi kumno wat shim yo rai ga badai bat ya rai ka bom dai ki jogi kumta om dai tang ka jingkha khun bun ka kta ye ka jingduk jogi ji sa han re ka jingkha khun shibun kalaban kta ru ya ka koi ka kya jong ki to ki kan thai ki to ki ba ong ba kha shibun ki khun ka de ka ba bha ka dei tang ka jimpur khat ka jogi kam dei ka advice ni ki doctor ka ta om tang ka ta lech ki library ki ba crow ju pur thai pule ye ki kat ki ba crow ju pur thai phinlap ye ki ji sha baro
kumta ban ong bang ngidon kam ban kha sibul ki khun namar ngidon kam ye ke jimbun bru hapo jong ke jalam ni ya kane kane tang ke jing perkhat bakla namar ba ka khndo kala bane haju hanre bru uroi man la ka minit man la ke kenta namar kata perkhat ye ka sanpau ye ka chispa bat al spa snam hadin ke ganja hato perkhat ngi hummo bangin su khasi bom ki khon bangin su pendap ya kan ni ka jaga daki bo bon ba ki khon ki jungi hanre ki ta ki khon ki jungi pat ken su klalong tang ki sakri jongno lani ni kwa ban kha ta khande ki khon ba ki ta ki khon ki jungi ken sansa ye ki ta ki badon ha ki chala nama kata perkhat ye ki benta kalau badon kam hadu kata ya phi kum ki kimi ki pa ki khon sama hapo juga briu new trap ujui jingkiu juga jala kam shong haga jingbon briu hanre ga jingkiu juga jala ka shong haga jingstat juga ta ki ba shong haga ta haga jala hoi ni smut hu ba ga phang ga lo yar pha hanre ha ipore baleng ko ngi hab ba su krem tang khndiat de tangeng tinu khndiat khule sibon yang ilang baro ngin skendu haga wepan Tong siapa yang aku beli ba pesem do. Ba pemi yo ne geles dibet. Hatola ba ka kun bun ngut ne ka kun khndiat ngut. Teng peni thu sholo de ngade marsis na rum na sken nang tham boda ka de. Naglem jonga hi nga krisyan ba kamla ban ka kun bun ngut ban ya ba ka khndiat ngut. Namar daling pe na kitin yo blero Genesis. Kalau nong kun kong ko apa pra. Ublay ulakan ku ya odang bagi im. Wong tunang ka tunang roy. Tulong kan rat. Haduriau hakendo. Yak simleng bagi tau bro. Kata gebor beli lo ai. Nang ta syu nang hukum beli lo om homoses. Wana penyam. Te abang pek menta pat keji iklaman kriat. Mar boleh ba kikwa ban penduna ku. Kim sap syu ya ka hukum jo blay ya ka an jo blay te kalong ka bama kada ngile persya ya ka an ba yo hukum jo blay te na ka daw nga ting ong la bar kha kun sibun mar singai kem nang salang singai ki jing kesem ka singai ki ri je benru abang bun pai bagi bana baru kiting bagi siting abang idon kata ki bun pai te nyitek hendiat na tiutrum ni kalong kan riu atla syafang kinong bisar ba kajing bisar hok men om pen kendriang ya kajing bisar wat news yang kemat wat bam sam nang ta sana kajong upol ke siti ba arpol syati muthi kanong balai hagi sip khadu ki briu kilang basarong long ki bah ngame ki bam sam is bai ki thok ki syukur ki jing sobha kim i yo ble le ru hok riu niam andre ka kampat jong ki kalong basneo te halor kene ngelaban ong banamar kum ong biang kajing i kalaman kriat bat ki briu menta ki isu bat ki kwa tang yalade namar kada ki kwa ka ko dia te langi pe wat ka sarkaru kai ga hukum kai ga order yang hel patnet ko penduna khon pendu khon le kita lai pujai ba pentrang ya konmet yo briu lane ka briu te hatu kam de jing kwa ha hatu kam de jing kwa spa hatu kam de ta ga jing le thau an start kin tip si yo ble hi so start ka yele de nga percaya jur ya kane namar ble kam long dale le em padong ba penduna khon namar ni ha ban but ha borom yak an yo ble ki sin ba ko ngu yo trai ha so ngu yo ble u ka khui u tip hi hoi wala ni pop ru ble ka khu ni hok ka khu ba ni pop kla ba mo kata hai de ek ba phatam haji im ni ki breu ar jar ar fly ru ka hel pat men rat mena ka jing pang e sapo makalaya prajar tam kita ki bio jipang e skelalong lupa ki sambai bun kim don jimun to shu mar boleh ba ki long lupa pela don jing pang ki ap satang jing ma ba jing yap mar is ai big is om don bala ban smar te halor kene gimat apen i biang ruksa apo Manipur pada po Tripura Manipur kasan syar da ko kisu Andre menta
le dan bor dagi mete Hindu hepat mar boleh kila syong sah tu kila le dan bor yang diripat kibede kitrai meluk kitrai cekah atu parar kum juhi sensar kibar jela ya kitrai jela sensar ubang geli ya gitu kitrai jela apa tripura te tom dan jimah ni nupang kalia kine bo ngi bakakon kendet kimtan bisan kim yo ijai ya eban sejia hadin cipo arhusnem hatu la bantit nimtip ada ngimlong ki pikir ada ngimlong ki pingor ada ngimlong ki kakun bun kata kemut kajima kalak yang ngihi ko parado ko prasnam i jonga hangta ni pek ben kemau yang sagasi kadoi trik bunai bulai arja apsau NRC kumju ke UCC hakan neutru ar aja apsau kila penmi ya kata ka an ban penlong no ya an ruh yu por ban kino kirit pai laki Hindu laki Jains la Buddhist kibdon ha Bangladesh Pakistan Afghanistan kila ban register ban rung apo India macam sinong atau kamai yang ini kaborda atau kamai yang kaliya kajkab ijongi betang kedeng atau pimting para lo prasnam ngate nga ima ya gane pan kapsa juru ya kita ki ong bala bakakun kendir mar kalau kaba jingma babla pentroy yang i hadin bur tenga lele budan po kaborda ngala iting lupa akan mau yi kira juru orang ba tabang pa berpen pa berten ai dan AK-47 dan AK-saupunyo siap baik ya gitu ka bangla ki bon tu wan lu te wan le kam tu kam thim min yo ki ba bat bor le bor kan the khna hatum ti hatu dang la ka kun khniat ni pi kwa ban syong ka man lo ka bangla ni pla man yo da ta gi bring ban ba hatu kam long bajat ka brem ka snam ku si gre ka snam khu ka riti bring tu play tadi ta ka ko pra do prasnam hinyang teli hile persya yang ni bro minum alat amar kata ngas ai ki jing khublei kerpang yang sing bahlang ro beki ILP kiblei khan rat ring license hendrai ka sarkar pat kale mele hab ong ILP le menti oi ni ai hadali pat pat kya jimul yu kata tidak kedau ko parro prasnam nya teli ka we ngiling ila persya ye kene ki bro nama tak jing teli ela onyo ya kata jingjo kuman ong ru ngidon sian kendiri badan kesik sidul ka distrik konsel kai kanda kayada ya kata kendo siap bat kam ailar hiru ya girit pai henre ngi kasik sidul mentar ka sarkar ka sedang pentroy tegi ai khala tadi mar ta kadau ngim dem ailat kum yakin heru namar ladai ailat kala oleh bor sambor kala penjot yangi hadin bor tadanya prime menta yang estimate population ajar lapsau apa makalaya kalong tang lapsau la praja kantai sangut kipai no sidang apa makalaya kempat kain ya kipai kasih teh lor kene ngate sipting sibune ya kene gijing ya kene gijing ma ya kene gijing le ka bakrau ngiyo kasi ka gijing dia apa lampi ni kau jingjia sikatan juai sikaput asam bordan ki pradok senam ji leren bor sambor hatu dang la ka kun kendian wan penyap kita gi banabar jela male ben ekho ngate persa jur ya kita bela kumta kelap hai ban sa kita mendari mar boleh bagi kwa kendian kum no bala il pa ke jingma ke jing kelawan hagari jongi tergadau ko paralok be ko pradok prasna yeng nya terli ko we te tergadau kan mau ya jingkren cho we melong bakrau ku bobo so tham bang kwai hi u ble u sa si sien kan ki mau sa si sien kin win ki kalau kari snam kan yi uma tu kan yeng yele persya ko para namar kene kalong ke jinjob ada ngilong ki teli kita kun mau u ang biang so tham bayo ngilong kin tong ba kin thodi yanore te kan mau bayo ngintong yo ngitho ding yanore ya kibar yela ditak daw ying hinya la persya ya gane hinya tuli ke we bat kejing imslam im kajet benru
Slam kri jongi lba ka jinga tali ha khun sibon ka long jing singai ka jing job ka jing kasem ka jing job ki khun samla ka jing job ka ri ja ben riu ba jing job yang ai phi ba ye wei pui kuble sibon kaban kong ai ka burom ya ublai ubalari la sumar yang ikat ni ka ba area phi ma ps lang do bat baro ki churches ki bala pli biang yang ni dekan ikalat penginyo bani simbenta shit ham hakani ka debate competition kabalai pada phi ki ba pek bat ki ba ngap yang a shwa bangan poi se ka thim ngan pri thu shwayal de nga kruteng ka ri onda lang do nga sa hashnong ding liang ka ba hab ha blok ma kun rau is khas hill district bat ngadang li school mentangan poi sekani ke tim ka boong hato ngi kamla ban kha khon shibun la ni ngi kamla ban kha khon tang khandat ngut hanga barwe shimet hi nga chet ban nga krisyan ni kantien ka boong la ka ba kha khon tang khandat ngut om dai ka ba kha khon shibun mu pat ba ima ps lang do ila bu khnang yi gani ka tim bangin yo bana di biet na mar ka long ka badan kam hadu kata happy kilong kemie kibala long menta pat kiban salong kamut ba kidang kha mentangan pensai arteli kimat kaban kong kadai kadau kaba ar pat kecing mi ni cing mentoy ngan pensai suaya kadau kecing keli ke kata kadau ka cubab kalong ban yo ya ka cingko cingkia namar ka cingko cingkia kadai ka spa kaba kodor tam ha kecing im cungi iwei pa iwei ki doctors bat ki nurses ki terwa bat ki pensai sangi ki patba jong kabri u henyu skum u henyu trap ba ki dai ban chet ban kha khon tang khandat ngut mentapat ngan pensai sa kecing mi ni cing mentoy ka kemi ka bastat ka chet ban kha khon tang khandat ngut na mar bakal tip pa ba wat habadang pun hakpo jong karu la hab ban sumar ya kamet la jong tiap perkat mapi lada kha shibun lay lakta em sakamet kemia lada kha tang khandat ngut kila ban ai kabam kadi kababiang khnang baki khun kinyo ya ka met kabakot kabakhya shubu lada ki pang ki shitom ru kila ban ai kecing sumar kababiang bat ki doktor ki bakham ki balong specialist khnang baki khun kin yo ya ka met kabakot bakhya kloy tia lada kha khon tang khandiat kila ruban penli school haki school ki bakhambiang khnang ba ki khon onda kila ha ki priu baro kin yaro bat kin pertu chunom la chunom bat kila ruban ai ki chan ki neb ki ba itnat namar ba ki thiet da kabaram dor nang ta kila ruban ai ki chaka ki puta ki ba ibyang ibit ban light nak cing cabo bat ban yo ru ya ka cing khuit cing suba namar cing khuit ka yan kat bat ka cing long riblay mentapat ngan persya ya kitu kiba ya rap bat chet ban yo khon chibun wat ong bangi rit pat namar tu perkhat bha kilong keme kiban kha biang kini kibala kha menta bat kin kha biang hadien iwei hadien bat ngitip syairu lang ba kicing chau batang shi drop khandiat pa khandiat bat suki pa suki kala ban pendap bat kala ru ban penslay ya kadureu ba kini kikimie kiba menta bat kiban salong kimie kidai ban chiat bet ban kha khon tang khandiat ngut wat ong bakayeng ke kenca Selam lada yok khon tang khandiat ngut Henry ka kemi kala dap chet lupa ba yok khon tang khandiat ngut namar kala ban pen ihun ya kayeng kasam kayeng ka pa ba paki kadulan ka ba kishong kisa yo pin kemen ba ki briu kin ong ya phi ba phi bun khon Henry ha po phi perkhat da ai ngan pen biang yaki nuksa lada bun khon ya no pin pen late school ya no pin pen late tuition bat kum no pin pen dap kabam kadi kabatai kamet kaphat bat da ai pin thiet ya kichan kinap bat kum ta tar ngam la shu ban nyau per khat chiliu bha phi ko kilong kmi long pa kat kini lada phi kha khon chibun pin
pihak bencet ban penbiang tang ya u a bad ya ubi Henry ya u si bad ya udi phim la shu ban penbiang ya ki badang rit kertaru pila khmi lenti bakin yo pisana ki dalai ru kambha namar ba pila penkit ram ya ki khun la chong wow kublai saka wai biang ngan batai ni ngas ngau kendit habadon baong ki mender hasor ki yo shong pahua pahai las ngau kumba ai chaka mangi kiba kha khun tang khendat ngut nga ong happy tu phai shakinong yalam kiba ha khmat kabalong ka sarkar bakkan le ya kabadon kam bat donru kiba ong lada kha ka kemia ya ki khun tang khendat ngut ka khun ru kan buat patang oh biang ken kata na marba ki khun kila ban kha shibun henry ki chaka phila ban penmi ki ong ba don ka chaka shanang kondong henry tutip ba wat tang shi en shiru phimla ban yo chungki wei namar kim dia lada phikwa ru ban thiet namar ba ki tangkai ya ki khun la chong ya ki khun xiu ki khun miao bat kum ta ter kublai shibun kublai shi changu yo phisham banga bakla ngau bah map mu pat ba kublai ya phi barok mano we ni unong phi mentawang ha kene ka pang balabu di ba ps nang do ka ba ong la ka ba kha khun sibun ne la ka ba kha khandiat de ngai ai kublai sibun e ye ba ps nang do i bala yo por ba kloi man bu ini ka pang ini topik ka ba don kam e na ka banta ka im ka yap nyokari bat ka beriu tinga dei uba di slar marwin ba thachnong ki kam khodinga uba jadi marwin naga chnong pandit msau Southwest Hills District Mokrowat Meghalaya ngadei ukistan bat nge imru ha kajalakistan de kito basngap iya kene ka jingkirin jonga bat kito ki parang ba ki besimenta ha kene ka topik kino sui e namar na kaliang jonga nga kersan iya kene ka pang ka baong la ka ba khun sibun halor jong kine kinorim to ka ban kong ban kha sibun kalong ban ko ngu iya ko mo blei ra thau kan the ba chenrang hak du te bat kata ka ding ka jing theu ku blei ban roi ban kha ban pandap ine khan deu ka ba ar ban kha sibun kalong ban ban roi briu ha kan ka prte ba ke sanchar igene ka mariang ye ke ding kisi ye ke jing thau i pno blei baro ki ba par ki marat kimring ki im hadurio haring keu ban sanchar man long ki sordar ki ban penne pensa ye hukum ye ka hoblei ka balai habakabun ka ying ka sem ka sno ka thau ka ri bat ka jaj ben riu kan riu spa kan sngai kan start kan na roi namar dabriu pahu briu kito kibari jingri kibarep kibariang kibabla kibakitnong kibatri bakta paro kan pendap iya kejon kam yong ke jing sem mar baro kumbalong menta iya kimar bam lada dei ikino ki marrep kimar bam ru la ap tang nabar kan poi kapor lada omyo shu nabar in imkum no kari bagai pendriu kan sa terkong hikai te don kam namar kata man penhe ikini ki benta baro mar penhe ka detang ka jing pendroi briu kabasau la dakha bun kari kantap briu ubar jela
un yo jaka bantur un setting upoi un la bantur ne van wahisnong van trei van kta hangne mak balong mentah van nong trei barit ru hap khot yu bar jala tiga labu ke jing ma ka bakrau ye ki khun yi jongi ha ka pateng ka banwan kabasan kita men shwa ma handri pu sne men shwa ma dios ngo ki akli pia en kon ka ngut te don go jubab chpeu khat ar khat sau khan riu te ustan ki ong ka tagin ko bha ba ruspa ki men simbriu handela de ruspa tang kaspa aperte ki lum ki wa kelen kha ki sai mano bantrei tan le ayu kem don nong bam kem don trei kaspa aperte am la ra sabring sedu jok ki okunta te ki pasode ya kata ka bandriu bat ka bakadu ladakha kun subu mentan kha khat ar la biang haperte nginiap te da kiniap pleno laingo subu kiniap te dang sa sakandai te kata kadang don kanyi kermen bat kanyi don kanyi singai te ma kata ban kabun kalong ka hukum blei kumola thau ketep sentrang kabadon kam nama kata ban khachibun bat khalut kumbau blei labu denga persya ia kene kapang ban kha khandiat kadei halor kene nongrim kaman kong namar ban kha khandiat kakta ia kapop ia ka hop ia ka ying kasem ia ka ri bargil beriu kabar lada kha khandiat beriu ka khandeu kat om da beriu kan sudu chu thang kai chu viang ding kai matlang chu du chu len kai no am don nong ri am don nong sumar om na kata re u nong we ru u pe jodut na ber sodong bat kwa bantur ban mu haisnong hang ne te kabu kajingma ka bakrau ya ka pateng ka banwan bat la kha khandiat un setting un we un turbe kumbalong hamanipur utrai jaka usak khandiat rekino we ki bun tekin sa janjar hakowi kasuni kabanta ka balai lada pan kha khandiat ka ba chirke e kalong ban kalong persya ia ka kum yublei ia ka tin yublei te namar kata don kam ban kha lut kabanta ka basau lada kha khandiat suum ta kha tang arngut kajingolong briu haperte gambiang dia bakhat no arngut sa saknongut tang kata lakut kajingba be kawan lap khantam ka jibruk si jongi lada kha arngut watang para chenrang ru hato kanom dujaj dukhong markat kum kerti ke dustur jongi ukasi khara kadei kun ngante ka bachim ya ka jat ya khong ka hiar pateng kumbale lam da ulong chwa man chwa kan ni kam long bakla te ma kata dei ban pen kha khandiat re ban khalut kuma ble labu te nama kata kopi ke nok mi ba i ki ban sodong ha ka bri nyu trek nyu skum kumbalabu lapon long do ble khalut ka bakha ngin omlong kinong shon obriu ban spanwai sendet lane ban panu sendet lane ban aidau da kumne da kumtai rei khabek la kanok nguru ublei dalane on pendap leng baju ne ka khendeu ko labu ban pendap ikne khendeu ka long ka kular ka bathiang hak baju ublei ko bolong kari Israel metaru dei namar kladu nabriu ba kal sale ben mansnem ha ki sodong jong ke debi Israel bedon ki bayai hias ma hi Israel ne lada don sibun kan long ka ba yuna son ru bo vantur te ma ta toblei un ku pi baro kublei sibun kublei ko nga ai ngo yo play bala thau nga bala sumar nga padula penlong nga kumbang lamata pat ngai kublei ru ini yai ba PS lengdo ibala wanra
ia kan ke topik siapa hang kejat benriu bakum kejat benriu atau kamla ban kha shibun ki kun ne ban kha kendiat baka kerteng jonga kadai i ba Joel Stone marngar ban nasionga sa hakasno step 1 Ramrai West Kasihil District baka kam ke jam ka baka trei man lagasngi kadai hapo yo no stone baka juim daga bala kitnong ba man lagasngi labun bun lagi snem but hang nemta ngayeng hageliang jong kaba kamla ban kha shibun ki kun kum gajat benreu ban ngapersya ya kaba kandiat but ki point ki bagawan ra hageliang ka bang kersan ki long nreu teli ki point ba ki point ki bagawan ra haga banga persya ki long prateli ki point tang ba kim da de ki ba da jrong hadu kata but hagan ka por ngin ya sngap ya ki point ki bagawan ra hato ni saudai ni em ya ki ki point ki bagawan ra haga baningko ublay ulagerku yaki jingdon jing embaro halor kamen sim ubriu bat ka jingdon gibriu hakane kasla jongka nega pertei bat nganget ba ublay ai kano ka jingnang ka jingstat ka spa ka po ka nam ka burom lada klem don ubriu hakane kasla jongka nega pertei bat ka point ka baar kasmai shongka showman bat ka kerku meka kade banroy hakil yang baro dei ki kun ksiu ki bonra ye ka jingroy ki briu ka spa ka jingnang ka jingstat ka nam ka burom ka akor jong ka jat benriu hi baro kawai nak ta kadaw idon kam ban kha shibun ka pon ka balai ka jat benriu khasi ka jongi hapo jong gari India borok away kadang long tang shisut om shitro na kata kadaw ngidon kam ban kha kun shibun kenang ba kan pau kajing don kibriu ha gari India borok away bat ha ka perthai baro gawe kine ki kun jong ka jaj benriu kidon hala kijong don kam ban kha kun shibun ka pon ka basau don kam ban kha kun shibun ban pendap ha ki jaka ki badang laj jong ka jaka ka jongi ki bahapo ka jela khasi barok kawe kadang ba ki we ki jaj benriu ki ba hepat kin om la shu ban wan buhai snong hagne kari kasi ka bu ba e ka jongi lagalong haka bela kesngi ka kam sorkar lane karep karyang bat hek babun ki benta don kam ban kha shibun bat ka pasan namar ba ngi ki briu ngiem patla bantau gat ka bangi kwa namar ublay simla ai yanga yapi kum gibriu ba in kini no ya kabor lane ya kataka tranrai ka ba ublay ula thau yanga ba jepi simla ai yanga yapi gat ka ba ngikwa ladang ngikwa ban kha kun gintai lane ban kwa kun chenrang simla ai kat kacing kwa ka jongpi lagalong pengi kagi kun ki banang bastat ki babej ki bariuspa ki baduk ki babha ne ki basniu ne ki ba imdu lane yap depor ublay simla ai kat kum kacing kwa ka jongpi dalangi kwa ban imdu hakne sla jongan khandau ublay simla ai laning ngi kwa bangin yap ru depor ublay simla ai na kata kadaw idon kam ban kha kun shibun ka pon ka ban riu kat ka bangi yo pediang na ublay namar ka jinget ukasi ba ki kun kidai ki jing ai sngopha ki jong ublay bat haka jinget ke jong ukristan om don ka balatho haka bible
kaban ong to penduna kun ba men yo manpa hare ubulai ula kerku ya kita sembai kijongi hakiman la ikaba ubru ubet ya kisembai bat kumta kam sim la thok ka Bible ba to penduna kun ba men yo manpa ngatrai ngila sotu ya kan pang kaba ngawan ra bat ngayeng ru ha kaliang kaba nga Krishan ya kaliang kaba kamla ban kha kun shibun bat ki pon ki bangiwan ra hakabe de bat kaba nga persat ublai ula ai katkum ke jingkwa ke jong ubriu hawapan kendiat kiman sim ngiyo ru kendiat ke jingsuk hawapan kendiat ke jingsuk ngiyo ru kendiat ke spa bat ke burom ru ladangipan ngiyo pediang hi Henry ngiyo pediang tang kendiat por Henry baro kine ki baro kin jano bat ke poin ke baar ke jingkwa kendiat kikun kum ke jaj benriu shisut hakaching im jong ukasi suki kan saja no baro bat kin sawan ban long he long hain de ki wei pat ki jaj benriu ba he pat ki ban sawan buhai snong hagen negari kasi ka ba it e ke jongi bat kin sa poiru hadu katan kitendong jingthia ke jonga bat jongpi bat dehang ta ngin sa kendit benriu ngin sa songthu ba ka jaj benriu ka la no bat ka poin ka balai ka jingkha khun kendiat kala pen khenno ya kata ka jingker khu mekha lande ka smai shongkha shongman shongkurim badon burom bat ka pendu no ya kalong ying long sem but lada ai jaj sha ushin rang khatang iwe la jia ba oblai ushim no la du ying lada ai jaj sha kan thairu lada jia ba oblai ushim no la du ying sa satang arngut shikpa shikumi namar kata idon kam ban kha kun shibun bat ka poin ka besau lada kha kun tang kendiat bat onda kilalong he long han kin letreno shakiwe ki jaka bat kumta om don shu bapet ye ke ying sam bat om don shu bapet ye kita ki jingri jingdup bat ik jingdon jing em jong kata ka long ying bat mana ban pej yaki namar ba ka shamshitom mana ban pej yaki kimi kikpa mana ban pej ye kita ki jingdon jing em jong kata ka ying barok kawai bat kumta don kam ban ka shibun kapon kaban riu kalong kabama lada khakun tang kendiat lada jia ba ublai ushim no hakabakut sa satang kekmi bat ukpa arngut nagatagadaw kalong kabama namar ba ngilapan keny ye kata kaba ublay ula ay hanga barapi kalong kabama kum kajat benriu kalong kabama ladangi kakun kendiat nayakren ye kita kijing kerdu ye kita kijing sobha ye kita kijing Henry ngiyakren syapang kajat benriu bat kapoin keban riu ladangi kakun kendiat bat da kaba pendukun ye kakente neu senrang baro ar kin sneu samla bat kanang mi kisni hadin kata lese kata kayin kesem lani kalong ying lo sem kajonga bat kajong pi kanwan ra ye kajing ya pat ya pra lani poiru syakaban ya pra
kiuja. Bat ka poin ke banyo. Lada kakun tang kendiat. Lada omla ban sinsyar. Kinlong kibasniu. Ka jingjot jong ka yingesam. Namar lada omla ban sinsyar. Sisin balak sniu. Abang idon tang iwe ne arut kikun. Berkumta ke yingeruk kelas sniu. Bat ka jingjot jong ka jat ben riu hangta artat. Kawan rak ya ka jingjot. Namar balai bangim don shibun kikun idon tang kendiat. Bat ka poin ke bapra. Kalong ke basyai. Baka jingkwa kendiat kikun. Kadai ka jingkwa. Ya ka jingsuk. Ka jingkwa ya ka jingsungwa. Ka jingkwa ya ka burom. Ya ka spa. Ka pau. Bat ka jingkwa aru bangin long kita kikrur pati. Henry to tip. Bakine ki baro bau belai. Un ai hangi baro egine Henry kinlong tang kum usentiu. Bapu bat lasai un telur no. Bat haka jinget ke bak klem to ke jong ukasi kara. Ke jinget ke bak ngiklem yo ke jing to meno. Kalong ke pop ke bok rau. Lada ngi penduk ilagi jong ke sembai. Bat ru haga jinget jong u Kristan haga ni ke jok bamenta. Ya ki bangila ban syem kat kum ki kot ki bakrau lengba ka Bible ka bangila ban syem. Na ka kitab ki Deuteronomy kalnong ka baar pulai ke dikhot ke baningkong. Uta ubalamong haki peleng lane ubalaput. Wat ai buun yo panrung haga jingeseng uturai. Nakata kadau. Don't come banka shibun. Haba ki kiba lakren da ki long shwa man shwa. Ki long kiba ma. Bat haga kaba ka jinget kum Kristan. Ru ki long kiba ma. Namar kata haga ni kapor. Nga persya iya kani kaba penduk hun. Bat nga Kristan iya kani kaba kakhun shibun. Kublay ya pi baro. Kublay siya. Kublay ya pi baro ka keteng jonga ka de jesifol mauleng. Nga syong nga sa asnong lingkoy. Haka baningkong nga penpau ka jing sngungu yo blay bangaru nga layo ban shimetalang haka ni ka competition David. Kum juro yesa PS lingdo ba ilong inong penyat halor ka ni ka benta. Kipang kibala bu kilong hatu la banyo kun kindian lani la banyo kun shibun. Dan kiboong la biyo shibun dan kiboong la biyo kindian. Nga persya jor ya kitu kiboong la banyo shibun. Nga ong la banyo kindian. Beli nga yang halor kata ka benta. Nga kwa ban kili ya kitu kiboong la banyo shibun. Haka nukur kom ngin la banyo shibun kikun. Lada ngi day banyo kun shibun ngim day ban kang persya ikan ni ka syongka kena. Ka syongka kena surely 100% baik ngin yo kun shibun. Kam tam bangilay haka tu ka competition debate kabala shimbenta da iway ikun samla ibla penpau ibaong ka syongka kena kat ngi ban syongka kena dan kena bangin yo kun shibun. Ladang isngo bang ngidan kam kun shibun ngim day ban kang persya ikan ni ka syongka kena ngi day ban island Henry balipat ba ngi kang ikan ni ka syongka kena nama ka keta ka kot ka kia kam tam ka keta ka badang rit kadanon kam ka jingkot ka jingkia bapura ya ladi henday ladang ila syongka kena bat kan keta ya ki kun ki bangin sayo bat ya ladi kum ka kemi lada kum tang ide banyo kun shibun te beli mo ngin lit eye awareness program haman ki kamtam haki school lani ki shnang ki tha bangin lat na kini ki jing shong kha khna Henry ki tu ki ba ong la banyo ki ba ong la biyo kun shibun la long tik ma pi amen se mi ki tu ki khna ba ka shong kha khna ka de ban
kasong ka kena ngila banyak kun shibun. Ni hakanu korukom ngila banyak kun shibun. Ni da kabang ngila pen kloy kun palaru katar gawe ka ktai ka koi ka kya kamtam ya ka kami bat ya ki kun lo. Ngitep haki health center ki ong ki kun long hapo arsnam kidang dei ka kidang dei banyo ka jing ikime ka bapura Henry ladang ila kloy kun palatang shisnam iwe te kala long yaki kamtam ki khulong kamju ya ka kame kamyo shu ka bor met ka baklain ka ba kamtam hakabam kadi kamyo shu ban penbiang pura kamtam ro ya itu ikun hakanu ko rukompat ngin light na kita ke jingyo kun bun dan giboong ladang ngipendo kun kade kabala penmong pensngusi yoble ngasngu tho ladang ngilale yakata shisha kabala kade shisha kabala penmong pensngusi yoble namar ngilale yale persha ya kamon jung kumno pat ngin na kita ngadan ban ong hakani kapur ngide banlong ki nado por badang samla ngide banlong ki batte breu teblei ngide ban shong samla hadu bapor kanda biang pura bangin shong kurim na katakada ngin kamyo duna ki kun banyo bun hatu kata kamde kabala pen sngu bahai ublei ka pen sngu bahai ya ublei bat ka pen sngu baharu ya ubriu haba pai hakitu ki babun kun kamtam hagini ki sngi ki bamenta kidei kita ki bangi im hagajing stat bangi dan kami kani ke educational technology iwe ladangim dan kani ngis ngole ra ngis ngopo ngis ngo ngisha nyo ben ro kiwe kamtam ngi im hagajuk ngidei ban sngu tho kamtam kum ki por hendai te lada le school ru biang ki biang bai namar kim pat sngu tho kata ka jingko dor ka jingstan lada ngila bun khun palat ni sngu tho ngimla shu ban pendang penstat i khun hado bakin da biang pura tang ka tukan ni gila hab eno ek jing pule hato lada ki khun ki dan ka jingmot ka jing trang ban poi syakathang Henry kikmi kikpa kimla shu ban kirshan nama bale bala bun kun palat teng kila hap bala no ban pelang ban pendap lang hikipara ketu kolong ke ke bapla pendo jingkermen ya ke jing im jongki bat akum juro ya ukpa belong unong ket nang ba kaying kasem hajaka bu kham tre duna hende ula hap tre shitam miet laban sngi kumno ban pendap ikiyeng kasam ka kamiru ka bon jimot jing perkat kumno ban pendap yaki khon ho achisha ladang ngila abun khon ro menu ble ju pendu yakaba ngisngu tho yakata nelesi don kitu ki long yeng ki balamat ikum kataru ngam tep thenre ni ju ong ma ba menu hi uble uju pendu yakaba ladang ni bun khon makana hende ka long pat ke jing junja yengi ya kitu ki bala bun khon palan ladang ni duna khon pan kham tam ye ukpar ka khamsok ya ka kamero khamsok e ki khon ru kila ban ai ke jing e bapura bar kumjo ban penang penstat ya ki hado bakinda biang pura kham tam lele hak kejing yo i jonga hakani ke imlang salang ka bamenta ka long shisha ka ba snio ka ba itrium te lada khamtam le haba phai hau kpa ubelong unang kit nang ba ka yeng ka sam un i no tang shi teng por te lada ka kami lada kila bun kun hayeng ka kami kala haban shim yakat ka lingkor ka bakhya jong ukpa hatu ladang ngila bun kun palat ka long ka ke bakta mo ka kami kala bun jimut jing perkat kumno ban pendap iki khon ki bala bun kat ni ting kala pha ya ki bala kham he la pha bala ting ki khon ki bala lej bala ki ngop ha ki jing sniu jong kani ka perthei ka kami ha ta ka por kan super kat mit la bat sni kumno ban pen bha kumno ban pendap
kalaking ke kli las ngo kala sok ke banyap bani ke beemru kata kalong ke eke ke bama ke betrim bah ladangi kamdu nama ngala ban ong no ladangi ngi belahi ru ngi dang la ban pendap oke hakta ke por kan super cat mit labat smi kumno ban pen bah kumno ban pendap kalaking ke kli las ngo kala sok ke banyap bani ke beemru kata kalong ke eke ke bama ke betrim bah ladangi kamdu nama ngala ban ong no ladangi ngi belahi ru ngi dang la ban pendap dei banga ai men siam la ne nga ai bo re kata ka phang henry nga shukran kat kum ki jingi i chinga hapo kani ka society ke bamenta lada ki khon ki im tibriu tiblei ka kami ka sukma ha ai kam tam le had akapor bakila he la dengi bon khon kalong ka jing shingan henry la dengi la bon khon ngi ma lot kitu ki khon ki badakat ki tips ni la don dot ma ki ba la dengi la bon khon ting teng uwe la le kumta uwe la le kumta ka we la le kumta ka we la le kumta ka kami kan king kli shisha la dengi dunapat ngi dang la ban sin sha le ki hakajat hakti mangin aiman henry ngi de la dengi nang kum ki kimi ki pa ngi ki khon kim yo mon nada kim nang ki mi ki pa ki khon kin yo mon kin em hakaman tang kita ko ble shibon